ngila poi sya ka sinengkong jong katayo ke ban nyo ha ka porpas kha komen ko para menin ngir ke ya ka jingkiu jong u jisu shabanang menta ka sngi jing pule la shem na ka kam jong ki apostol ko ma pi ha ka screen ka sam ka ban drupu pra bat ka gospel jong u Yohanes kelong ka bakat ndriu menta ka sngi ka deru ka sngi ka ba ha ka perthai bro ka wei ngir ke ya ka Maria ka sngi borom jong ka Maria ka nong rap jong ki Kristen oi ha jing sya ka dei menin ar ku sau tarik ka sngi ka bangi kan mau kerpang ya ka Maria ka nong rap jong ki Kristen Henry namar ba ka dei ka sngi utrai namar ka dei ka sngi ka bangir ke ka jing kiu jong jusu sebeneng ka balang kala kan rea no sya enta ka sngi ar sam tarik te hagan ni kasngi ngakwa ban ngin nyamir jengmut kendiat halor ka ni ka sngi burom bamenta ka sngi ka Maria kan rap jongi ki Kristen hawat bun na bleng jong pi sngo tu yola se pi sngo ba ka ne ka jing duai ha ka Maria kan rap jong ki Kristen ka de ka jing le jong ki salishan jong ki padar salishan hawat mo ngi ki father salvation family ki sister ki nong trei ki salvation cooperative bero kane ka sngi ap sautarik ka sngi borom jong kamaria ka nyarap ke Kristen ka ka sngi sha ka ba ngi i jedu kata andre wat la kata rong orang ipi kam dei ka sngi ka ba ngi ki salvation ngi sedang mangi gijin sha kane ka sngi borom ma sedang nadu ka spas nem ka bakat driu tapi kan mau bah kuat history jong ka balang house nem si hajar san spa nyopo kalon katu ka jin le ben ki Kristen ka jin penyap ki Kristen da ki Turks da ki Muslim berkatu ka jin le ben katu ka jin ka tmai ki Kristen ka po shedu shakiri Europe baru tina kata kata pa ba ku juang tongin ya duai ba ka Maria kan rap ki Kristen kan yarap yangi ha kan ka tma tipikal mau house nem si hajar sanspat nyopui kedua tma hapo lepanto lemba kajin duai ya rosary bakoit lemba kajin site jong ka Maria kan rap jong ki Kristen la job ya katu katma mo ki Kristen ke la job ya katu katma hakan nyu teri ubnai risau nak ta kadau pikir mau nem nyu teri jong risau ngire ke ka sngi jong rosary namar ban kan mau ba la job ya katu katma om dak suloi Henry dau rosary tina du kata kasnem kumbang ong epi ngi Kristen ngi selong bor kam ta habangi la yo ya kajinya ngi klet no ya blay ngi klet no ya kajinya rap jong ka Maria tina du snem si hajar sanspat nyo puai ter kene kajin duai ha ka Maria rap jong ki Kristen kelas dang banja suki Henry kejapat house nem si hajar praspa kandai upo piyo suponyo la sya kem ya u la kem yu dau Napoleon bar la set patok yu dia kata por ngim don shu nong yalam ngim don pa ba kuit kumangi jam ta hang ne po diocese ngim don shu nong yalam upo PS7 la sya kem la set apo patok tu wong biang ye Kristen wong song ba Dubai biang ha ka Maria no rap jong ki Kristen bangan light no na po patok sans nem kenti gomen go parau sya set apo patok mauru marwei apo patok uduai lamba kacinya site jong pi kan kendor jinya site jong kamaria kan yang Kristen uduai bat kumbang ong mene hadin sans nem tam amut hakus nem siajar paspa kat sau u light na patok u wan pai biang sharum ulong biang ukli jong kabalang uba sumar sukher ya kabalang house nem kat pra kat saupat kat sanpat si snem hadin ka jing light u pupes pesep banyo na po patok la khaya don bosko kat pra kat san dan adu badang rit kan ke jing le niam kan ke jing le burom de jing le niam kan jing le burom ya ka Maria kan rap jing ki Kristen ka sedang ken hakari Italy bero ko we ndai ba ka sedang
long ki revive biang ki pen im biang ti udon bos kono du da kena sedang ban IT la de ha kamari ak nang lapin Kristan sedang ban duai ha kamari ak nang jong ki Kristan bakannya site na ka benta jung kuma pitip pa jung klat man bau dang don dang asnem ka jing ka babun ha ka jing pulai puti yo lat duai ha lembaga je site jong kamari ak nang lap jong ki Kristan ti suki-suki hadu ba ulong leng do hadu ba kentang padar kentang tetet syait duai ha kamaria kron dap jengki Kristan na kata ka dauru ba ai kata ka pateng pun kane ke jing le burom ya kamaria kanong dap jengki Kristan ka her pateng ru hangi ki kunjung udon bosko ke ba menta ti pim kon maun api anga klep anya thui pi mene pupes ban nyo light na patok ano arp sautari bna jemang nang takadaw kane kasngi burom jong kamariak na me Kristan la bu ha kane kasngi arp sautari jong u bnai jemang marudon bosko haba usnai ka tu ing mane ka ba he ba ka ba ai nam ha kamaria kanong rap jong ki Kristan hapo turin klem don pisawat sinayaru kakot history kai ongi udon tang kato kat ne naya udon bantit tang ar lai teli ki mau it tang bawong ngan shna ya kane ka basalika ya kane ka ying mane ba ha ka nam jong pi ko mariak na Kristan ngam don pisa tang ba ngangi scam ki kampla ki ba pi pin le lemba jinya sa jong pi ngin la ban bandep ya kata dia bala dep de ta ying mane do Moscow she ong bor ya ki nong but jung we ki salishan wong ya kane ka ying mane la shna what way mau it ru ki de kampla ba ka maria ana rap jong ki Kristan kale kadih ke juru kata kajing mo kata ka nuksa ka bodon Moscow le hawala shnai ka ne ka ying mane ba jungi hen he shillong ru ki missionary salishan jungi man shwa ba ki shnai ka ying mane ka ne po cathedral jungi ru keju kata kim don pisa Henry ki sei ong bor ngiduai ha ka maria na rap jungi Kristan nang ta ka daw ka ne ka ying mane ba jungi heng ne po laim khra ka yang ka ba he ka ne ba la ai nam ya ka ha ka maria na rap jungi Kristan namar kidegi kampla maka maria kena rap jong Kristan kale lembau kun jong ka jinya sait jong ka kun jong ka mangela ban snai kene ke ying mene hapo katedral jong hing ne na kata daw la enam ru ya ka ha kata ka kerteng te kane ke kam maka maria nang rap Kristan kale ban akum ka ne ka sngi ya ka ap sotrik jong mana jemang ngi salishan ngi shim ya ke jins mai ka ban kong ne ngi sait pan temaya la ka jins mai ne ngi shim ya ke jins mai ka bakadu nak tak tahu menindru ki nobis jungi hapo sanisai ma kushing system kishim ne jins mai ka banongkong klem da tip mano klem da lek mano ki le shing system nang da hasak rahat ru shing system klem da don mano balik klem da don mano ba tip jar ki ya shim ya jins mai ba khadu ku mangi tip ba ka ne juk partai ba menta ka ne jing ye ka bangidan menta ngim nyala ban le shim benta pimyala penyelek simbenta ki huya pelong jar para maki tinggi duai na benta jungi ki solution ki padar ki sister ki solution cooperator ki solution past peoples baro ki badon hak ni ka solution family ba ngila shu ban pen priang ya ka ne ka nam jong ka maria ka nong yarap jungi Kristan umdei tang jungi Kristan Henry jong ka partehi baro ka we teng ngai ko men ko para akum ka ne ka sengi kumbau don Bosco le kumbau pupayas banyo le kumaki Kristan haka spas nem gak khandru ki le ki IT ya ki jing jung ki baro haka jing sa jok kamaria ngai lap jung ki Kristan ngat harai ngiru ngi de ben le kata ngin IT ya ka ne jing ka bangi kan du menta yung ne coronavirus ki ne ki jing ya ki jing mo haka ekonomi hang ne hapo jela jungi hapo ri jungi haka jing sa jok kamaria ngai lap jung ki Kristan kang mangin job ikne ki baro di hakum kene ka sngi ru ngin shim kendiat ka paso na jing pule ka banangkong kumangi osmo mene habau Apollos don chipo habau Paulus ule chipo Korin uyu iya kita kibriu ba kitip malu malas pang ublei ba habau Paulus apostol kuliye ki ka baptisma jong no pio ki ong ngi yo baptisma jong yo anes habau Paulus upenshai kita kinong Korin ki biang ya ke baptisma
jong Jesus Christ tinggal ngej yo se ngiru hukum kan kalimat mo ngim patip kum kita kinong kurin ngim tip ke ke banja ke basya kamat ngim tip ya ke ke bang ngila le ngim tip ya ke ba ngile ha ka ji im jungi tilang ba ji sa jong kamaria kan harap Kristen yo se ngin kap tip shushu ya ka saindor ka ba ngide ben im kum ki Kristen jungi kum ki Kristen ha ka ne ka por ka bang idon ya kendu ingin ki jin tunju ha ka ji im Kristen jungi tinang tak daw komen ko para ko ha bangin ya ringdur ya kata ngin duai ha kama ria kan yarap jung ki Kristen ba ngila ban job ikini ki jing baro ngila ban poi sya ka thong ka bang idon ha ka ji im jungi en yaro ya Jesus Christ